Ngi pediang semua bahasa sisian pat epi ke parlok ke be ye ke be jupet ye kenika program akan ke stem ke one ban minute daily devotional. Ngi pediang ye ye pia ke kerteng ke ba ke badon bo ke jong tra jong Jesus Christ. Ke bentana ke tien ke jong play ke ba nginyo ban ye puson akan ke step ban ye puson long. Kalong nak kitab u Amos kalanong ke ban nyau kada khot ke bah nyau hado ke bah pra kiktian ke bah ong kumne te ulapan I hanga te hakmi utrai ulayeng hajan ke kenro balate da ke sawar bat ke sawar hakakti jong u bat utrai ula ong ko Amos meyo I ayu te ngala ong ke sawar onda kum tau trai ula ong hakme ngan bo ya kasawar hapadeng ki Israel upat ba jonga bat nganom yan kiar shu naki kiwe ki bentangin syamro balatho ya kini kekentian sawar kum naka ar kis im ar puwe ke bakat lai ke batho yo sawar jong ka jing bishar Isaya ke balai pusau kabapan pau yo sawar jong ka jing suda kabamut usawar jong ka jing penjot ki parlok ki be ka phang ka banga kwa ban bu bangin ya perkhat ha gani kestam kalong ka sawar ka jong blai ka jing thau na ka banta ki bangai bo nanging itep ka ai ka sawar bat kumno la pendon kam ya ka kasawar kedi kata ketiar kabalaju pendon kam dakin nong tei ya ke jing tei ke misteri ke pendon kam ya ke ni kasawar la pendon kam ya ke ni kasawar dau Nehemia dau Serobabel hagabatei ya ke kenro kabala pra jong ke Jerusalem daju ong baba kanu ke kenro habalapan biang bha yo sawar kalong ke beskam bat onom la ban pen kelon ya ka Henry kabak lem sawar pat don kam pen ki Henry kala kelon hi ka sawar ka jong blai ki parlok ki bi ru kalong kumta kalong ka sawar ka babek ka sawar ka babahok bat ka sawar ka bompakla lanu ru kalong kumuta uksai sawar ubala biang na dong sedong bantau ya ka jing em ka jong phi bat ka jing em ka jong ong Amos boblei uyeng hakata ka kenro balate dau sawar ki parlok ki be ki jong badia phi ki parlok ki be yanga badia phi la thaudur itanan daka sawar ke jong blai la ai hangi ya ka dur ke jong blai Genesis nge kan mau abala thau yo bre tongin ya thau ha ka dur ke jongi pas ngo tenat bala ong ro bala persan do men sim jong blai pan ai jing em yang hi hato om dei kata ke jing thau sawar ke bo blai la thau yang hi la dengi pai sheki saudong saukon ke jong ngenom la ban perkhat ban motor hadu kat no bau blei unong bo unong thau jong upan wan dur ya ka hadu menta mene ki reu perkhat kidang sa lengo ya ke jing mayan ke jing thau bat ke jing penlong ke jong blei kata ken ki parabalok ki bait ke jong kadai ke jing penhap sawar ke jong blei Henry ka ju ka por ong ka tien ka jong blai bada une uju usawar on tauru ya ka jing em ka jong ka bangi nge em masla jong ka pertai bad une pan ude usawar jong ka jing penjat haba ka jing te kam long shu ka besingan haba la penhap sawar hab ban penjat no ya ka ublai penjot ya ka Sodom bat Gomora namar bau ksai sawar jong kau lak kenriang penjot ru da ka ba ai hakin nong shun kom ye ki khon Israel
ban penbej iki ki paralok ki be ye kata kalong ka bor jong ka sawar ka jong blai haga ju ka por ka sawar ro kam ju bakla na ka benta kita ki bayan haga lenti ka jong trai ka sawar ka jong blai kalong ka sawar ka bahok bat kam ju bakla lanu ro abala dama nga bat bepi ni yaj bat utrai haga jeng em ka jong ye kalempap Basisen kas ngi abau trai bau blai jong yun penhap ya kas sawar halo jong ye. In long ki bakemen namar bengilai yan hagalenti ke jong trai. Pat ngi pendon buram yo ka jeng em ke jong ye. Balada kas sawar ke jong blai ka ham. In long ki bakemen tam ladangi ngi yan hagalenti ke jong trai. Balada mengabat mepingi yaj batutrai haka jingem ke jongi klempep wala penhap do sakata ka sawar ka jong blai kan peni bangilong ki bejanai haka mat jongo kat bengi ngidang masla jongo ne ka pertai ki paralok ke be tongin persyang ban ke jing ke be deidor baru kres nama sisien kesngi Blai tu unsu penhap ya ke sawar ke bagan jablai ke jongo. Bayo an syam yang ke bagan riang. Kektian ke jong blai Matius nyo ke ba ka ong dakata ka jing thau ka bengengi thau ya ki wei. Kata ka ju an thau yang an thau yang Blai na ka benta ka buram ke jongo. Aman. Tungin duai. Ablai utrai kupau jungi bahabaneng. Toyo syalade ka buram baro atra nama melong ubadai hok banyo ya ka buram isngongu ya mena ka bentagan ka ktien ka bakodor ka ba me ai hange ka ba pankan mau yange bahagi kti jong me don ka jing thau ka ba janai na ka ba janai dam ka sawar ka jong me ublai atrai bi to pankan mau ba to yarap yange bakat bangi ngidang masla jong ni ka khandong yin yai ban kan mau basisien ka sngi on sa thau ya kan jing ka jong ni to yarap atrai ba bakat bangi ngidang dang sa asla jong ni ka khandong ngin syakri ma ngin pendon buram ya me haki bor baro ban ngej kam ada ke jing persyang ke betulot ke jonge bakata ke sngi ban thau yange ban syam yange bangi long ki ben ban yang hakmat ke khat ke buram ke jong ma ya rap yange atra bangi nang la ban tre minon bat ban tredan tredap ya ke kam ko me shania hangi ipan ikni baro tang ha ke teng ke jong Yesus Kristus. Amen.